Kajingai bat kajingai ba kajong blay u Jesu Christ shapi agni kesngi. Naga benta kajingi pusan naga ketien kajong blay. Inya pulih naga kitab u Isaya kalanong kaba kat ar, kat kot kaba ar. Kentien kaba ong, hakmi u blay u long kajing penem jonga. Ngan shania bat nganam sngo shepting. Nama utrai Jehovah ulang ka bor bat ka jing ruai jonga. Ula kela long ru ka jing penem jonga. Hakmi ublay ulang ka jing penem jonga. Kadi ka jing ruai ka jing aigo. Kabalat ho iya kaban kedaw yang apa jepi. Sya ublay ubalong unong penem jongi. Kekentian ngan shania katau na kabenta kajinget kaba ublay ula iya kaban le ekike baro ha kajigem kajongi bat kekentian nganam syaptieng katau na kabenta kajingkermen hakiski kibanwan namar bon sien haba kajing shania kamdan ka wanru kajing syapting na kabenta kipor kibanwan rehagani kesngi ka bamenta aku aban penken mau yapi ba kajing shania how try ka wengno iya kajing syapting kajing shania how try kan wengno iya kajing syapting kawai na kadaw ba ngila ban shania hau try kadai namar ba utray Jehovah ulang kabor bat kajing ruai kabor kataw na kabenta kajing la kabor kataw na kabenta kajing klang kabor kaweng no iya kajing tlot bat kajing syapting bat kekentien kajing ruai hang ni keren syapang kajing aingo keren syapang kajing kemen utrai ulong kajing kemen jonga utrai ulong kajing aingo jonga ulak lalong ru unong penem jonga ke Bible ka ai gani kajing hikai naga benta bangin long kita ki bre ki balak no na kajing syapting bagin long ki breo ki bakhlan ha kajing ngait ba kajing shania hau blay badan bor ha kani kesngi ka bamenta kli la ka jong kajing em ha tu pidon ya kajing shania bat kom no fentep ba pidon ya kajing shania dai ha ba kajing syapting na ka benta ka bansawan kamdon ha ka donwat ka jong pe Andai lada kajing syapting kadang don kabamut kajing shania kamdan nama kajing syapting kalongkum ke simptom jong kajing pang haga bedebat kajing long mensim kajing long mensim kabaklan gede ketaken kabangi don ya kajing shania kabaskam kajing shania kabaklan kajing shania kabaklem jing artien ha ublay unong penem tu ai bo blay hakri kesngi un ai pi ka donut jong ka jing shania ka baskan mau try barairu ba pendon ye ka jing kermen ka bas ngautenat na ka benta ki ki bansawan ki bo blay un le ha ka jing em ka jong pi blay ka jing sok un nor kan ba pi ha ka ni kesngi baro ka we wat nung klet ye ka ni ka jing shisha blay u ye pi kumba pilong. Amen.